tarik bat ya kan kubli sibun ipu berkait ke page yang dengan video bat mentasngi mau banai ayu vaksin dan tika COVID-19 de ngai skam ba nyai bai ba ya nanti mengelai ay ka first dose hade ka du benai me dan makla mentak la de kapali jonga banai ay yu COVID ka kendai nu vaksin second dose de ya sha bat ngan pandi pi du mengaya nanti seru sa center ngadap vaksin dos jong tika COVID-19 te kam support e royam ban dan kam du ban register ne ban le royam pile biha ka center ke tho yu number 4 jong phi ya ka teng jong phi ke la pen check lupa maki hi hang tu ha center but tangkum ta hi spani ka voter ID jong phi la ne ya kan nu identity card jong phi tangkum ta hi but nam da kitu ki ba mut ban lej ban ai vaccine kal ka bha ba phan lej wot khnang ba kandai ka jing yada nam ta jong phi hi bat kitu ki bom pat sngo tikna yu ni vaccine ka song happy kam don kanu re kanu ga jing pun bor te bangalai ka ga second dose ka sok pham dan kam re ban khore ban ha ban book ya ki slots e brokhot namar phi lej be hang tu nan kam ban khore ban book online ne brokhot te ka pensuk par kini ka yarap sibuni ki bomnang ban online mo te hila ban le hakinu nu center ru ka ba phi lat ne phi so bet so biang te tangom ta ai jing ro e sarkar bala kham pensuk ban le ai vaccine non kam ban khore ban book online le ne ban yang line ne ban le ki ba non kam te minta sulit behaka center non kam re ban khore chukni ye ka ID jong phi tam le gini ki bala ladap second dose ka kampen sok chu nomor apa jang tu mo ka register lupa ka tang jong phi brokat te kamer dab lani ki ba mut ban la adika kalong ban la ai no nomor minta dang free la shai ka sarkar le se kala ban charge pisa nam taw ni tika but minta de phile ki private le ki charge pisa ko san spa na komta hi te kabha la phi kwa ba phin yo free yu ni tika ban ngai bar ki parlok jonga ki bubun le se ki ba janja ban le ki vaccination center mar ki bonbrew plat ki wi pregi states ki ban seo le ki janja ban yo slots te aingo ru yak sarkar jongi ba kapan sok numnan kam re ban aban book ki online slots ne le direct be haki vaccination center te takum ta hi publisibun ban ngi skam ba ni ko pasegan ko kan khia no khnang ba ngi yo ban ya ban jeng ban em kum ba ju man gasngi te publisibun